Gor Kapatisi TV. ICFA University Meghalaya is now open for admissions for the academic year 2025. Explore our best courses and apply today. Fee concessions are available for domicile students of the state of Meghalaya. Kinoilam Jonga Bharatiya Janata Party, Kamigilai State Unit, Hakakat Pratik Unailar Arajar Posan, Kilai Tidaga Dorcas, House Chief Electoral Officer Kasor Kamigilaya, Dr. BDR Tiwari, Ban Pinpau Gijung Sngokya, Haloki Kendor Matemai, Blapinjari Dek Election Commission of India, Hakabiade Bagajing Pintreka make a special intensive revision, Nakabentaginong Shongshnong, Jonga Jila Meghalaya, Kaban Salongshan. Hakajinya keramik lar patai kubor, Vice President Jong BJP, bak kraw bor lang masayoman, ulong bakat kum ke kendor belapinmi, nek Election Commission of India, kinong shongshnong ke Jila Meghalaya, ki bakha ke shitrik unaitung, hado ke artrik una opera arajar saw, ki haban ai atli ki dulir, bapinci sya ke jinglong nong shongshnong, kenang banyo pendung kerteng, hak electoral roll, nek benta banyo, yak electoral photo identity card, Bikin dubi alat banjir ekonomi kemat syakijing dorbar tauan ke jela, bat ekonomi kemat syakijing dorbar tauan jongkari. Ulang bu Chief Electoral Officer Kasor Meghalaya, ula pintip ba unsa pa ke dorkas jongka parti Syek Election Commission of India, bahkan perkat da kumuipan, hakabede ba gajing penjen sur hiki kendon na kabenta ke jela Meghalaya, namar baki kendon bela pentrekam syaki jela ke bedan syarithor kimi hap setia bat ke jela. Hakabede bat kene ulang baga parti ke zasyong ya ke State Executive Committee bat dekarai on sapha syaka Central Executive Committee jongka parti pan buddin nek Election Commission of India. Kawai kalong halor kanika special intensive revision kaba tip lengkot SIR ya kaba ke Election Commission ke of India kala persiang ban pentrikam ya ka. Baka jimut jo kanika special intensive revision kalong lemar ban revise biang ya gitu ki ya ki electoral roll kabat ki kani kalong kaba don bun ki kendon kaba habangi page habangi laya page badia tai bhai kani te kan wala sibun ka jing hamtam ya ki nong tabut ki jongi hak state ka jongi malka ki don likely ki kendon kaba ka ECI ka bu hapo jo kan ka special intensive revision ka bentak benkong kalong ba itu kiba kha hapo usnem ka sitarik Julai prapunyo but kiba don pat ya ka kerteng ka jong ka electoral rule house nem arhajar lai kamut ikini kimdon kamsu ya kaba kin ban le ya ka revision yaki kamut kini kinne kumtu kumba kelalong tendai haka kerdan kaba ar kata ki ong ka kategori kaba ar kini kiba khaya Julai ka sitar Julai haduk ka atrik di Disember aljar saw kini kin habban ai atli ki dokumen ki ban pensisya ba kin yo ya ban yo ya ka ban perungi ki keteng ki jongki hapo ka electoral ka banukong kalong ba kin habban ai ka jing pensisya yaladi bat ka baar kalong iwei na ki kimi ki kpa la balong ni kimi la balong ni kpa bat kabalai pat kalong ka kitu ki ba kahadin jong ka atrik Disember arhaja saw kini pat kidon ka sakawai pat ka kam khendiat kalong kidon kam ya ka jingpinshan la di nongkong pat arngut ki wei kimi bi kpa kamun baro ar ki di bandon jingpinsha tende habangi yakren pat hakatu ka jingelang ni ong ba kan karwana sibun ka jing namal kawai kalong balada ki chu mtai ki tu ki khun ki bamdon chu ki kimi ki kpa le kumlo nyo nanglu ya ka jingpinsha lani belayap no ikpa lani layap no ikmi dan setang marway lani kitu kiba daya songklat no te kumlu kinyo pat ya kata ke jing prisha laki kidon saki khatway teli ki kot jing prisha kabala ai da ka ECI kidon khatway teli pat kambun na kini kilong giba kim ya dei bat hakade hak state ke jongi bat bun ki nong song jongi kim da don kum ya kini kum bong ka pension pay ka pension payment order madon kitu ki bom tre ki kam sarkar kini anang lo ya kata nang ta kini ki ba tre ki central office haki state PCU nang ta kini ki badon haki
haki bank, haki post office, LIC, nang ta kini kebadan ya ka matriculation education policy, permanent residential certificate, forest right certificate, OBC, ST, SC, national register citizen, family register, but land house allotment certificate. Thì cũng kini kamu ni syamba hakani ka state ka jongi kim dalong kan rei babun hi kim don. Te kum ta ni sokhya halo kan ni ka benta. Te nakata nakaliang jo ka parti nila bu ya ka jing ka appeal syaka ECI leng ba u CEO jo ka migalia. Bakin sya yangi hakastit ka jongi ya ka bakin sya ya kiwe ki jing pidisya menta kum ka certificate na kirang ba snong ka certificate na ki balang ka certificate na ki school na kinu ke ba jadi bat ka ri ka jongi ta kani ka long krang ba ki nok sok snong hakari hakastit ka jongi paro kinyo kanya kalat ban long kinong jet apo ka ha election ta kata ka di ka jing tu ba jing sokya ka jongi balada ngi supej betang na kani ka ba ka ai ka guideline jong ka ECI kabamut hi babun hi kinong ki song dingi kinum yo temput syo kamut kan bun hi kinum yo temput sekum tangi sokia halor kani kabunta ding ai kani ka jing tho ban ka syaka ECI leng ba CEO ban kerpat bakin ban relax kendian hati ji dei ba sti ki jung naga liang jo CEO ong ba ni naga liang ga jong ni imdon ai ruban ong dan dei tang naga ka bangi la yo naga liang jo pingin forward per cha po ka ECI ke kasong hak CI pat minta bahkan baik pat ya kan ka kam hak bede pat sip jongi Kalian ka support ay kata tega ai ka shona ni tang ba bar hangi hangi kampot sang kan ka special internship revision kan sa sang lo hi hadir yengi ngai skam ba da ka jing kan ka jing ai jongi da ka jing to sa ka CI let's say hapor shwa bakin sang kamut in yo kan ya ka isa kan skap ka jing ka ajimut jongi kanang baki nong song jongi kinyo ya kalat nong ji oh pi kata ka ik ba ngi ai halot ka tu ka chiti sya ka ECI nang ba CEO ba un ai ban consider ka ya kintu ki criteria ka baki ki labu am tu kan kala subo mtala kim don chuk mi pakin la si don la kalyang jong ka kur kirang ba kur ku ba mentahi ka ngi shem ba ka dis council ka pha ka wipu ka kur ba kan register te kamut ba urang ba kur ude ban udon ka hok ban ai ka jing syak te kum kita ke ka isi akan pedang kan lala ka la poi hadu tau puat tengin se pe pa kata ka por ke ka bangi ngin sa simpat ya ka ko ka ta kani ngin don hak ngin sa songsen haka state executive jong ka party tengin sa wanra ya kani hapo ka state executive ban ka state executive ka sa sim ya ka rai bangi sa pha ba di ka rai jongi ka center